Kaparish lum Shnong kalapenlong ya ka Proseshon Iukharist ha ka Shnong Brichyrnot halor kapang nga ngalong ukpu ka jingin uta ubawan syanga unom tengan bat uta ubanget hanga unom siliang lanu ru gospel jong Yones kalanong ka bahanriu dekat lai pausan kipai dunget kila shimbenta ha kani ka sngi de ka jingriu blei bat jing shirham ha kani ka sngi la sedang de ka mas bukhut balapan menta de upadar Martin Shila Vicar General Jawai Diocese ha ka jing senran lang upadar Petrus Barek parish priest Lum Shnong parish padar Tonio Matthew assistant parish priest padar Shongkun kurba assistant parish priest Kiang parish ki deacon ki reuniam pat sapu khandai ngut ki hep ki barit ki bala padiang yaka communion baningkong lasdang yakane ka Proseshon Iukharist na yeng mane bat layat saudong kane ka Shnong Brichyrnot ki pa jong ublei kila tuat syakane ka Proseshon da ka jing riu blei rengkat ki jing ruai bat ki jing duai bat lapen kut yakane ka jingat Proseshon ha yeng mane lapen kut yakane ka sngi da ka jing mane sakramen balaya lam do padar Martin Shila Ya la ai ban bang me ai ban di ta jing xiao tian ai ken ra bangan dang yo kasatra bukan Dubai, bukan Kai, bukan Rabi yang lain yang dulu Shongblei Kumaria. Sensyarianga Amin. Cumi kendang kemon cumi ha kendang bahadne to ai minta cimbang cumi kibana kesi baca mahap kiringkang cumi Uji sunga artilo jingim ha